Chairman Karibhoy Tourism Environment but Development Pentip baka Nyang Taser Festival en Penlong haka New Tarik but Pratarik Ujemang Arajar Arpunrew kan sedang nadu Shpau Bajaman Step hakate Katamasa Endon Kajing Yakob Ruai Shat Pen Isap Jing Yele Kai Football Hamadan Saiden Bat Ki Program Penbernia hakajan bet Endon ru kajing yatu khana Shapang Unyang Taser Uba Tiuso Ulaong Bakane ka Festival Kalong Tang Shisin Hakisau Snem Kumta Ukhod Ikipajba Banwan Saki Ane kapor ngai kublei pi baro Ikipajba Badon po ka beri new trip badon po ka jela ka jungi hi baro kawai te kum Chairman ng Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum sa sisin ni kuawan pensngau sa pi baro ki paiba nong song ba Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum kan pelong biang mantau snem ya kanyang Taser Festival hangte po yauser hakasinong saiden kabalong kajinjingai tang kumbasan kilometer na surok ba te kum kaseng i khot i wer i phi ki paiba i bedon na po ni jela ka jongi mo i bedon po ka district ka jongi ba piniwan banyelek kemenlem harate ka sngi ban pensingai nak mata ka tamasa jong yang Taser uni yang Taser udai ujai knyang ubajumi sisin sausnem bat chwa ka world cup ujumi uni namar kata ibrio ki bedon na po ka them Karibhoy kam tam kene ki jaka ki bami ba ki juba me uni ujai knyang mo ulong ba uba khleng ba ki ong bat kalong ru ka snem ka ba suaban sedang ka world cup bagi beliau ki le kemen bat ki ju khot ru yunu knyang utau nyang world cup maka takum ka seng ngilayo ban pelong haus snem arajar khat pra ya kane ka festival bat mantau snem ngiyo ban pelong biang ha ka jingi trilang bat ka Shnong Saiden kane ka program ka bangi pelong in collaboration baka Shnong Saiden bangin pelong ya kane baka program pelong kebai tenan bat nama kata i khot i wer ya piki pai ba nong song ki bedon hapo kane ke jela ka jungi hapo pio sngo i kane ki jing sngo na kaleng ka jungi wan ban mat ban le kemen ya ketika sngi bat sibun ki jing bam ki ba ki belong ki traditional food ma ki jing bam ki bala shet kerpang ki bede ki jing bam tenrai pila ban yo mat ketika sngi bat ketika sngi kin don bon ki store kiba ban kemen ye ki jing don kam ki jong phi kum ka bam lan ki jing thiet kiba pila ban thiet kum ki handicraft bat lan ki jan rendia ki jan kiba napo ka district Karibhoy jungi ki jupen mi te pila ban siam sibun bat ha ka si ki don ru ki jaka ki jing le ka ki bangi labu kerpang na menta ki khana ret ki me ki pa ki la bon wan yala me la ki khon ret ru namar ngi labu ru ki jaka le ka na menta jongki bat kendon ru ka jing le kai beki samla kin le kai to ka 360 video mo kin ya pen kemen ila de bat ketika jaka po yosir ke longsha ka jaka ka bai tenat kedon po ka rutwa bat ketika sngi kendon ru khandai tarik in pelong ka fishing competition bat ni khot ngi wer ye ki pat ba ki ba i ban khwai no kadon ka tamasa khwai do kha ka ban stang na do ka prabaje bat kan kut halai baje ka ta kalong khandai tarik ikot iwer namar kalong tang ka bangin yele kemenlang ha ketika sngi bat deng bat ki program ki boper ki ban sedang nadu ka pratarik nadu ka por khat ar baje kindon ki program ki bangin sedang hadin beladap ki program government step yang sedang pat ki entertainment ki di competition jong ka jingya sha ki jingya kemen ha kalong ka traditional dance lan di ki solo dance ne kalo indu ki benta bat ki la don ru ki judges ki ban pek ki ban penbit penbiang nang manta ketika sngi itu ki badon kasap ruai itu ki badon kasap ban tem ban syak pila ban wan be ketika sngi hangte po binu hangte ka jaka ban ai kerteng ilade klem jing siu bat ngin ai ka bentai ya pi ka platform ba pen shimenta ka ba pen syak pen ruai kemen ban ngin ai ru ka busket la da pi job kadadon kalong competition ngin ai ka busket bat ka trophy ba pin sa jingken mau namar kan ka program ngin perlong bai sisin sausnem namar kata ngi kwa begitu ki bawan kin yo banile kemen ki sa jingken mau ha ketika sngi bat ka forum jungi ka ladon ru ka benta ka bangi labu iki tent camping tent ha ketika sigitu ki bakwa banwan sa nadu ka pratrik ndai trek pila banwan nama ka don ka tent ka ba pila ban sa ang to bat menmet ru kin don ki volunteer
iba ka snong kala penbet ringkat bat ni nakaliang ka forum bangin yo ban yalam ya ki tores bekin yo ban pe kumnu umi uni khanyang taser ba phin yo I dala de dala ki khmat karu komi jong bat kumnu be ki brio seni ki kem bat kumnu ki tap iki hapo ki tendong bat kan long ba itnat bhala da phi yo ban pe bat nomaru ni khanyang umi akapor nyu baji tenadu nyu duna ngi yo ban yalam yaki tingi khot ni were fi ki pai ba nong so snong ba pinyawan ban sia sakhilem nak menta kate kenyang taser festival ai ba kene ka program ka ba ka jingwan ka jong pi kan long sia ka jing penphu penpheng ya kene kenyang taser festival kble sibur ka don ka jing ya penbet ru bangilai penbet manamar house lem arjar khat phra ngi la su ai rung pri be ki pai ba mo kinwan te namar ba kadega jaka ka bangila singwai na ki brio ban pelong ya ka program te mantau snempat ngila bu no ita ijing bairung khendiat namar bangi ban penkhoj ya ka tu jaka baro saudong saukun ya ka te ka dor ka bangi bu ilong ibarit bah don tang san pu dengka itu bawan mo kinyo banya ai ka contribution kena mangila ban penkhoj ki jono kam baro badon ai ki jakria ki bami hakate ka festival bat kumjuru ka ba pisa ka bami nang tungin ai award ki tu ki kena ki ba job haki competition kata kalong ka bangila ai penbe ka football ka bangin yo ban sedang kedai haka pratrik hang ne po madan saiden ngin sedang ya ka football haka pratrik haka por prabaji step te kidon ki tim ki balanuan ketika knock out nomor budu unyang world cup te ngin penyelek kai football ketika knock out system ngin pendep ya ka po arsengi te ngi khot subhai ki tim ru ki badon ki snong ki bakwa ban sim benta tamangin numla ban sim bon than ki tim ru nomor ba ingin numla ban pendep ya po arsengi bat ka bairung ke entry fees ka long khasan spat engka bat ka game fees ka long san spat engka te phila ban pentip sanga siapa ko office kinu bakwa banyak sementara nam takane football ku boleh sebut